Kanong kse SSCC bat ka shlong lajong FC kila yo rung sha ka semi final na ka group A ha ka jinga kon ya ka quarter final jong ka 5th Meghalaya State League Hamadan SSA Stadium Hapolo ha ka arpo artrek jemang Kanong kse kala pentik na ya la ka jaka ha ka semi final da ka ba penlim ya ka rang Rajit United FC da Saulaway kat ba ka lajong kala yo rung da ka ba job ya ka maulai SC da iwe la non da ka ni ka jingrem ka jingkermen jo ka maulai ban yo rung semi final kala kut no kala jong kala job lingba ka kul ha ka minute ka bah nyo pu ar bala tap da Fridi Son wan nyang bat ka ni ka kul kala pun kut sendan ya ka maulai ha ka miet ya ken pon ka nong kse kala don ha kli du ha ka group da khat wei pon kat ba kala jong shipau ka maulai hinyo pon bat ka rang Rajit United FC non wat la ki dang sa ka wei ka jinga le kai Henry ka jingram Arsian Denter ha kala jong ka bamut ka maulai ha ba khmi head to hand kam kiu shu shaka top 2 wat la da ki job ya ka nong kse ha ka la sngi ublei bat la da ka SLFC karam ha ka rang Rajit Hashwa kanepan uban pen kraw nam nong klaw lai po minute la thap ya ka kul ka baning kong jong u ha ka tournament na ka benta ka nong kse bat habawan phai ha ka klamit u kraw ku par jana san pun riu minute henry pulai minute la yo ban thap ar kol bat sa ya ka wei ka kul la thap da ushin sok tung san pu kanai minute karang Rajit pan kala yo ya ka shikul jongka lingba upas bor lang khong likong ha ka minute ka ba hinyo pun riu ha ka ba ulala ban plat ya unong up kul ka nong kse u gidal sim le ban yo thap ya ka ni ka kul ka jinga khun na ka group B kan kut ha ka sing sa jan ha ka por ar bejeno phai sngi ka nang kiu irat SC kan ya khun persha ya ka maram FC ka nang kiu kala job ya ka first leg da hinyo la wei Hagapor Henry bejajan mit pan kalang sning FC kan ya kon persha ya ka rembai shken shinria SC kalang sning kala job ya ka shken shinria da laila not